Ai kublai pi baro kiba chu pet mat kiba chu kershan ya kani ka channel ti ha kani ka video ngin pen i pi shapang ka history chong ka bible ti ha shwai ka ba ngin pen i ka history chong ka bible ngidon kam man tip shwa ka ai ka bible ka bible ka dei ka tien bu khu ha ka blalum lani compile ye ki kam bakrau blai nadu ka pathau ye ka paneng bat ka prathai bat ya ki e baro badan haka kadai ka tin ka bu blai la persat mensim dalade ba ki breu baro ki tip ye ka ching sha baro ka bu blai udon ka ching thmu nak menta ka ching panem ye ki breu bapom artemuthi ka long balai ka khot ka bakhan riu nang ta shushu ka tin blai ka long ka em bat ka badan bor bat ka bakham na ban ya ka no ka white lam arliang serti bat ka ba pen pe hadu ka ba pen khlan ya ka jing em bat ya ka men sim ki mat bat ya ka clench ing ru bat ka ba bishar ki jing mut bat ya ki jing thmu jong ka do nun hebru ka long basaw ka khot ka ba khat ar minta pat ngin ya pen mano bala tho ya ka bible don kumba sau pungut kinong tho ki bala tho ya ka bible barya kini kinong tho la persat mensim do ublai ning bau mensim khu nadu ka basdang hadu ka bukut ka ktin ka jong ublai ka penjisa hi ya kani ka bapila bensem na ar petros kalnong ka baningkong khot ka ba ar phau du ar khwei ktin bong kumni ha ba pitip shwa ya kani ba omdon ka ching thulpa na ka ching tho ba khu ka balong na ka ching batai ubriu hi namar om da kamon ubriu na wan ka ching thulpa menuru Henry ki breu kula kren na ublai ken haba la penki ki da umsim bakhut hang nei ka pen isai kadar ringi ba deiling ba ka chi penki ka ching ai bon chung umsim bakhut ba kini ki nong tho ki ba tho ya ka bible barok wai ki yo bor ban tho om na ka mon ka chong ki ublai don ka ching thmu ka ba khrau ling ba ka tin chung ka ai ka ta ka ching thmu ka jong blai ka ta ka long ban ya lam ya ka gospel ka belong ka khubor ka babhas pang ching e uchi suyengi da ka baula sayam halor chong ding khna ban ba ya ki pop ka jongi ya ka ba ublai hi uladap ban kuran lingba uchi skres min ba dong dan khni ka perthai long ba on yalap ya kane ka gospel chong ka hima shabaro ka we ka perthai ba hadin kata ka jingwan arsing chong trai kan sawan minta pat ngini pet haka history kumno bo ublai ula sumar ban penne ya ka tin ka jong u lingba ki shakri jong u lingba ki spas nam balai no nadu ba ula ai yaki blai ula ai ning kong e ya ka tin jong u ka bo lo tho da ka ti jong u ki maun kniam ka dei ha Moses shibun ki hukum ru den mu blai ula ai Moses ki bo Moses ula tho ba sumar ki da ka balo chubu ha ka sundup ka jutang ka jong blai hakapor kisim pat lasem do uhil kaya uling do hapo ka tempul khandai spa snam hadin ujoshua na ar kisim kulnang ba ar kidkhot ka phra bat la pelong ka bible ka bakhrau ha ka takapor hadin ujo saya ukhun chung uju hayakem ulalong sim uni ulale runar kan pan od yekikot bakli ka bible bat ban thang hading Jeremia kalnong balai priu khot ka ba ar pulai hadu balai ar batang ar snem hadin kene kala ring marau yeki juda sababilan hababilan u Daniel bat u Sekharia na Daniel kalnong bakhandai ru ba ar Sekharia nyau khat ar ki kren phang ki kitab hukum bat kinong thulpa kum ju ru ya ki kitab kisim juda bat ki Israel hadin nyau posnem haba kila lain na ka jinglong marau u Serubabel bat u Ezra ki balaya lam ban teipat ya ka temple kila puli na cerong ka pulpit gieng ya ka kanun ka belong ki kitab ka testament ka barim lese dei u Ezra bat u Nehemia ki bala lumlang ya ki kitab ka testament barim baro ha ka snam sauspa arpsau SK don way uriu start uba ong bakan khamjem ban weng ya ka sngi ban ya ka ban weng no ya ka bible na ka don ubriu hoat kinong shun gilaile man ka por ban pendu ya ka tin jong blai riu blai ulari kendong ya ka kumba ula kular
ke baro kabla mino nak sentur jong u kin nit phai suda u tat onda hadu mo on pendep yaki kat kaktin ke jong u minta pan nginya pet sapang ki kot sni manuscripts ki baningkong la tho ningkong yaki kitab jong ka Bible ha ki kot sni ne ki kot ki bakli bat kini ha ki sumar ublai ki dang sa bat don ru ki bala cha no kata ko long kabningkong ba ki la sujot henrei layale ban kopi thek ha ki kot sni ki bathamai la tho bani ayaka hadu kata ta da ki dak ki bakrau ya kitu ki blachot kitab ha ka kendau da ka baswo burom par away pat ka daw kalong na kitama ba bat ki ching pin stam ben ni gijiu tham tam kum ha kapol jong Antiochus Epiphanes way ne ki sim jong ki Greek ubala hukum ban thang ni ki ching tho ki bakhut ha ka snam shispa nri punyo sk kabalai ha kapor ki ching pin chot ya ke Jerusalem ha ka snam nyo pho sk la thang katu ka ni ki kitab bat ki kotsni la kataru la shem ha ka snam chichar praspa prapway sk habala revise ya ka Bible pareng dan ka Bible English badang don su sa arajar ki kotsni ki berem tam ne kini ki kot ka beringkong ka Vatikan ka baar ka Sinaitik ka balai ka Alexandrian ka Vatikan ka don harum balabu sumareka da ka balang Roman Catholic ka Sinaitik ka don hapo Petrograd batla sumareka da ka balang Greek henroi lathiet yaka da ka sorkar Pilat ha ka snem sichar khandai spa lifeline na ka sorkar Soviet Union bat ka don ha London hadu menta labu yaka hapo ka British Museum ka Jakabu ikimar gimata ke bamin hindai ka Alexandrian ru ka don hi ha London balabu sumareka da ka balang Protestan latho yaka ha kaktin Hebrew bat minta pat ni nyepet sapang ki versions chong ka Bible ya ki kitab ka Bible lalum lapnya so lang hakarukom baya pher ya kini lakhot ki version leni versions hakaktin pareng ka barem tam le se ka dei ka lakhot ka Septuagint ka balapun kala syakaktin Greek ha kasnam arspa prapusan HK daki nyo pau ne nyo pa argod kirang ba kawai pat ka version leni ka version kadai ka velkit ya ka balapun kala na kaktin Hebrew sya kaktin Latin ha kasnam laispa prapusan HK ka barem tam na kini kalong ba kadai ka targum ka balapun kala na kaktin Hebrew sya kaktin Aramayak ka balong kaktin jigijing ha ki por jongi mentangi don kawai pat ki version kum ka authorized version ka revised version bat kum ta ter ki version ki ba dangmi hadin ya ka ba latho ban pinsuthu lane katkum ka ba kisem na kitin trai jong ka Bible minta pat ninya pen sapang ka Bible pareng lane ka Bible English kumno la translate ya ka Bible sa kaktin English asdang ban pingla ya ka Bible sa kaktin pareng day hakasnam newspa livesan HK day ubit ubala persang ban pingla sa kaktin pareng ya ka gospel uyones henrei namar ba ulayo kempang ulatho kirki ya ka daga jingram way samla ubakerteng kutebert sispa snam hadin ubit usim bilad u Alfred Bakrau ula pingla ya ki gospel bat kisam henrei ka Bible pareng ka baningkong kadai ka John Wycliffe uba lapun kala naka volkit akasnam khalai spa prapo hadu khalai spa prapo ar ya ka ba ulotho dakakti hakasnam khat pras pa saw la seng ya ka Bible Society bat kakti no blai lasdang banyak keleng ke perthai hadin sispa snam pat la shem ya ka kor shon kot lani ka printing press machine la shon ya ka Bible da William Tyndale hakasnam khat san spa arpsan ka Bible kalam belapun mi Wycliffe ka shongdor Henrius pa tingka lani $1,000 hak tu kupor kumta utendil ulakwa ban kampen tat dor ya Henry ki Roman kila be yu bat kila thang ru bun ki Bible ba ulason nangta kila kem bat salbendi yu bat kila ya thang yap yu ha ka Henry torik Oktober
khat san spa lai phun riu ka ching duai ka bakhat du chong u William Tindil kalong atrai tu penpet i khmat uskim bilan mano bala ban len nya ni ka ching le tang khindiat snam blai lo chupa bi ching duai chong William Tindil uskim James Beningkong ula hukum ban penmi ya ka authorized version ha kasnam khat riu spa khat wei